Kani kedai ke All India Radio Shillong ke kubor ban puli di kasan li jana kimat bukongsan jong ke kubor. Kathan dalam mingi ke kambha ye jinglong jingman na ke jingta jong COVID-19 ong Menteri Ketenat Dona u Dr. Jitendra Singh. La rakhi ke National Doctors Day hagari India ban buram kerpang ye ki doktor halor ke jing ai tilot ke jong ki ban yarap iki para beriu. Bat sedang ke program aji hikai ki ofisar jong Ketenat Sarkar bala penlong da ketenat ke koi ke khia jong ka Meghalaya. Ki kubor ki bapnia. U Menteri Ketenat Dona u Dr. Jitendra Singh ulo ong ba kathan dalam mingi ke khambha ke jinglong jingman na ke jing kata jong COVID-19 habai nu jor bat ki we ki benta jong kari. Ha ka ba ulo penpau ba ke ni kathan dalam mingi ke buat perking bha ye ki kendon jong ke jing khang kedem. Habai sim benta kum unong sok khot snobha u bakerpang ha ke benta ke basis pa jong ke program Pratirod jong ka All India Radio ko hati ning ke singi ling ba ka phone u Dr. Singh ulo ong ba ka than dalam mingi kalong ko barius pa habun ki AKA. Kum uwe ni kinong sa khot snobha jong ke ni ke program u secretary jong ki kam korbari jong Sarkar India u AK bhala ula kuntu ki pat ba bakinong ki bahusiar bat ki pikir ban yada na kajeng sapriang jong COVID-19 bat la kuntu ru ki ba ki dei bendeng ye ki mas ha ki jaka ki badan kambaro. Ya kasi kerpang juga doktor hakari ya kabala tip muka National Doctors Day la jurake man usnem hakasi terek jung naitung ban penpau ki jung songu ya ki doktor nak bentai ki jing syakri bagi jing yarap ki jung ki para beriu ka phang pedeng jung ki jing rakhi ya ka Doctors Day minta usnem kalong penduna ya ki jing yap na COVID-19. Menteri Rambak Do Narendra Modi uong bakari India ka ai buram kerpang ye ki doktor kari ki nong sumar ki bahakmat banyarap iki nong pang bat banire persya yo COVID-19. Leng ba ka Twitter ha ka jing rakhi ka National Doctors Day Modi uong bahaga ne ka kep jong ka jing ki doktor ba kinos ki long ha ka dur blai. Uong ba ka kami ka pun bat kha yangi bat ki doktor ki ai ye ka jing kha thama yangi bun sin umudi lo ongru ba ki doktor ki yarap ban pelat em yangi ki briu bat ngenem la dalele ru ban siu kliang ye ki kumta ka long ka kamram jo iwe pi iwe ban buram ban nyu ko ri ki man la ka klip man na ka benda ka jing sakri ki jong ki ye kari la ong su su Menteri Rambak Do ka Sarkar India nin kesngi kalau ong ba Lailak sok nyo hajar kandai spa nyup kandai ngut kibriu kibala sak tahu coronavirus hakari kila kot pura. Kabala kenti ke jing kenyi kibala kot na kani ke jing pang hakari sakasan po kandai point sao lai na ke shispa. Hakui pak kaliang hamizoram sa kandai ngut kibriu kila yo coronavirus hakini ki arab sa kunta kibala la hadian bala yo jing penti kena na ki test kibala le yaki. Lembat kini ke jingdon jo kibri ki belangat hau coronavirus hamizoram kala kiu syaka shispa ndri phongut ka khubor sarkar na Mizoram ke yathu bana pedeng jong kini ki shispa ndri phongut shispa arpu armut kinong pang kila yomi na ki jaka sumar hadien ba kila kon kat ba ki berang don na ke jingsha sumar kilong lai pu prangut habakhen ke jingkiu ki balakot na COVID-19 ha ki santli ki jilla bat Union Territory jong kari India ka banungkong ka ke Chandigarh baar ka ke Meghalaya nangta but sa Rajasthan ka Tripura ba ka Chhattisgarh haba ka jingkhen ye ki balakot na COVID-19 kilong nyopupra na ka shispa ha nagalam sa arpo ingot kibriu kila sakta ha COVID-19 ha bagi test kibala le yaki kila penpau tikina hanin kasngi kabala kenti we ke jingdon ju kibriu kibayo ye kani ke jingpang syaka sanspa iwe ingot layathu Menteri Ketenat ka kot kya jong nagalan US pangniu pom lengba ka Twitter kini ki arpo ingot ki bela yo thmayu coronavirus ki dei ki basa pen kerpang ha parent quarantine center su uni Menteri ule yathu ba sa khat sangut kinong pang COVID-19 ki lakot kabala kenti ke jingdon jong ki bela kot chake shispa prapu arngut kat ba ki bidang don ke jingsa sumar kilong lai spa khat khandai ngut bat kini ki sa sumar ha ki COVID-19 hospital balabu da sarkar ha asam kumba khat san lak ngut kibriu ki mat jing na jing slei ka bajah ki arpoitli ki district jong jilla ki telong kubor ki thu balai pulai ngut kibriu ki ladu ka jing na ka jing slei ka thadu menta ko umba kala wanra ye ka jing julor ki jing tei ki bakon thobik surok ki kenro ki bakier ki rutwa ki bat ki muri
ka jing slei ka klap ru ya bun ki benta jung ki klau ki bakerpang ki bari tengkai ki jing thau ki ba ema klau bat ru ki national park ya kumbak hatsan hajar ngut ki bre la pen kan ria she ki jakasa sngan ki besupor President jung Meghalaya Pradesh Bharatiya Janata Party uba Ernest Mori ula ajing ero menteri rang badu kari Narendra Modi halor ki jingpin bena ki jong ban sam e yok haw se ki prapo klur ngut ki nong India ki bakan thop ru ki bre ki baduk tam ki baduna ka yok ka kot bat ki bre ki ba mat jing ha ka ni ka por ka bahiran ha ka kamai ka ji Narendra Modi ula pen bena ba ka jing sam ya ki marbam leng ba ki dukan reshan kan yai beteng tat hadu nai wing ta usnam arajar arpo kanang ban penjelan susu ya ka por ai jing ya rap pa nong song snon jong kari ha ka ni ka kep ba ka COVID-19 uba Ernest Mori ula pen pau ba ka seng BJP ha Meghalaya ka pedang subharu ya ka raju menteri rang badu ban ya rap ikinong rap badru ikinong belasngi ha ka ba ula penteri kam ye ka skim Pradhan Mantri Garib Kalyan Rozgar Yojana kumba prapo klur ngot kibriu ha kari yo ya san kilo marwe ukhaw bat shikilo udai ha ka shibna leng ba ki dukan reshan kari ka khubor ka wan shapina ka All India Radio Shillong ya ka program aji kai pentibet ya kinong hikai ne ka Masters Training for Trainers na ka benta ka Meghalaya ka balapan long da ka tanat ka kot ka kya jong ka sarkar jilla na ka benta ki he officer na baro ki tanat trekam jong ka sarkar halor ka phang behavior change for COVID-19 lapli perdahnin ka sngi The Chief Secretary ka Meghalaya OMS Rao Hayojana Bhavan Auditorium Main Secretariat Building Shillong. Ba ajin kren ko mukong san ha kani kijing lang OMS Rao uloong ba ka jila Meghalaya ka di ka way ni kijila ha kari ka badon duna kibiri kibiyo pang COVID-19. Bad ula kuntu ye kipat ba jong ka jila ba kim de ben shepting bad ban nyo ben pan ye kibiri kibangat ha uni kunyang jingpang. Chief Secretary loong baki pat ba ki ban snolem ye ki bre ki basakta ha ka ni jingpang bat ba de ban pen priang ye ki khubor hamsaya ha ki social media klam da pentikna khnang ban lat na ka jing ki wen ye ki jing sier ubabon balang Chief Secretary lupan paru jing kermen baleng ba ka ni jing aji kai pentibet on la ban kunjo lut shabaro hamtam kitu kibriu ki bala palat ikan rupus nam karta bat kibriu ki badan ki we ki jajing pang hakamen kumjuru ki nong nya kali ba ki nong bot kali ki ba sakri pat ba da ka ba one kit iki mar ki badan kam sakajla bat ru iki pulet pnya kali ha Meghalaya sa arnut kibriu ki bala kundu yo we pat unong pang COVID-19 hakajla ki la yo ya kini jing pang ka bala kenti ki jing don ju kibriu ki ba yo COVID-19 ha Meghalaya saka san pusan ngut leng ba ka Twitter menteri rang ba ka Meghalaya Conrad K. Sangma pentep ba sa armut kibriu ki balay kendu yo usipai bala yo ekri jing pangdang sen ki la long positive yo COVID-19 nakini ki san pusan ngut sa pu arngut ki la koy khat arngut ki dang don na jing sha sumar ba di we la klat no Deputy Inspector General jong tanat sipai BSF UK Nail uloong ba ka BSF Frontier kadon ya arkusan tiliki quarantine center bat la shim ya baro kisin jam ban ya da na jing sapriang jo COVID-19 Nail uloong ba na ki khat saw tuli ki sample ki bala shim ya shipo tuli la pates ha Guwahati Transit Camp Uni he sipai BSF uloong ba ye ki sipai BSF ki bawan na bar la bo pensa karpang Dr. AC Bhardwajan ubalang medical superintendent upentim baki armut ki sipai BSF ki bala test positive ki dan hasalong ulaong ru baki yo ya baro kilat jingi trailang na kaliang ka sarkar jala bat kalairap siboni ki haga jingli persya yo COVID-19 District Magistrate jong ka East Giant Hills District upentipat ba katnat ka koy kya jong ka East Giant Hills District kapin bana baladon sa iwe inong pang COVID-19 naga district haka basdang jong na itong arajar arpo District Magistrate ula ahukum ban khang kredep shwa shipor ya ka State Bank of India Cleariat Branch Sutanga Branch Lat Rambai Branch bat Yakawika Hotel nakadaw badan kamanle ikijing test pentikna lengba ka RT-PCR yakitu ibriyo kibala ikendu yakibriyo kibala yo coronavirus bat ru ikiwe de kila bandan jingma kato ni ka khubor kalakot kabalawan sapina ka All India Radio Shillong
Hakapor prabajing ini so pa Delhi station nagbanta ki khubor ki banwan naka.